Chief Minister Konrad Sangma Ukraine kilat pathai kubor mentan ni ka janmit but bu jingkuli ya kani ka jingaki ka jonga ba songte khmat gate secretariat but ngakwa ban ong ningkong Chief Minister ba umde ban long kum deputy Chief Minister ba shukran halaer namar ba kini ki number bu penmi mentakas ni deh kilak kelah nak kita number ba penmi deputy Chief Minister tiki ban dar le homework shwa ban yo thek pathek kita ki number kat nu ba apply kat nu ba yo kat nu ba dang sapteng kum ni hamtai but ngakwa ban ong kum ni bah ka random survey bangile mangi kini ki number ba ki ong maki tangkat ni ngot ki 4 yo menta kam de ka jing shisha kan mau ba ki don kitu ki bang yo tang news pa kat saus pa ki don ki yo saus pa te ba kan urkom ti kidi benda wat benia ashwa ba kin keren sakawairu kan mau ba kani kali dei ka kam ka bala sa teng mental ashis nam shiteng te ngasngo si ba uni Chief Minister jaka ba un penstat yaki kam ban ong yaki officer ban tre benia mo ban persang ban penmi iki excuse neban ai daw balai kam tre kam kani ti sakawairu uong hana ba ambit ban shong hakmat gate secretariat akwa ban ong kumne katuka surok nto katuka gate nto katuka building nto kada jeng ki ba ban ngi don ki hok ban nya yang ngin shong kat hap himon ban ngi don ki hok ru kam tam habangi kwa ban pun sngo ya laki sur habangi shong da ka ba jai peaceful demonstration bangin le ya kata hakajaka bangi nirai uong hana ba kata ka jing shong jonga marwai hente kalong ka security threat ne kata ka bajing up jing ma ngakwa ban ong kumni ka security threat ne ka jing up jing ma kalong ka jing bom sut nyo Chief Minister ba ka jing yaki pat ba ka don shisha kam tam na do ba wan covid ba ka ka jing ang no jongki ban yo ka ni ka 8000 sispa bat san hajar ka day na mar ba kila shempalat ka jing ba ka jing bom sut nyo ba ka jing iben yaki ha ba ki bot din ya ka ni ka hok kata ka day ka security threat ne ka ba up jing ma ya ka state ba yangi ki nong shong Chief Minister ongru persang ban bojing kuli hana balai bangale kumni ka ka jing thumu ka sai kadar ka jing thumu kalong ban pen yo ki pat ba ya ki hok ki badai jongki bat ong hana ka dei ka ba bakla sa palat kan ka jing le jonga kumni ban ngakwa ban bojing kuli ka ba bakla habangi pen i ka sarkar ni pen i ki pat ba ki ba pau shai naki kot ki sla ba yo lum ling ba ka ati ai ba ai ka sarkar hi yangi kala along ka jing pen thami ban shokran tang man la jing hau kum ki ong mo ti sakawairu naru pas dang hadu menta ka bangi ong ya ka sarkar ba kale ni ong ba kalong incompetent inefficient ka bamut ba kam inang menteri kam im don mon menteri kam hamle asis nam shiteng menta kata ka bangi accuse ka sarkar ne bangi kidokti ka sarkar halor kani ki ong hana ba dalai leru kimnum la padang ya kata ka jingshong jonga hakmat gate secretariat hendrengan ong yaki ka bangim la padang bangi ki pat ba kalong kan ni ka jing bom sut nyo ba ka jing ngap jar uong hana ba ladaki pat ba ki don jing ki diban wan hana ban ya keren kanu pauteli ki email ngila da pak kanu pauteli ki complain but ki follow up complain hato umnang man play ban pet ki email ban jubab yangi mentau ong hana blai pim wan ya keren hendeu sngi mentang ala shong khmat secretariat man ka sngi ya lentinang tu ba Chief Minister ba Deputy Chief Minister ba ki bai minister ki ngap ki ri hadin ki yit yong ki balong illegal by the way te kum kan ni ka sarkar ka banyo benye ki brio bat ya ka niru i habu jingkeli bat ka de ka negen ka bangim la padiang mdei kata ka jing shong jonga ha secretariat bikim la padiang maki ka jing trekam torti ba ka jing hensting ka sarkar ki hok chi pat ba ka de ka bangi dalai leru ngim num padiang bat ngan shong hang te
kum mengalak kular. But haduk bakin dalak sisa ban penkut ya gani kakam. Namar kani kadai tang kawai kakam ba iturmur korkom trikam kin bun syuk ki ladang ya wat penia. But sa sisin ngakwap ong ikipai ba bangim dei ban sya penting mo habaki keren he neki keren kumni na do chief minister sharum. Namar kadai ka hok